Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Mencisngi kaladon ka jingkul mar hakapot ka India bat Bangladesh haka jala West Bengal hadin balap ha pensange ki shipai ka border guard Bangladesh BGB ya ka jingtrei banker sainar shiah ki border security force BSF hakapot katkum ga khubor balayolum bat ka batikna kani kalajia hakashnong Shukdepur hapo Malda district ka West Bengal hakapor ba ki shipai BSF kidangker ya ka sainar shiah baroh berkilapan bej dia upur usam nakaliang jongkari India hakaba lawan da kispai jongka Bangladesh ban pynthut yakani ka jingtre jongki marsinjia yakani ka jing pynthut na kispai jongka Bangladesh lami da ki paidbah na kishnong kibadan hakapot nakaliang jongka India ban bekrat ikini kispai jongka BGB layo iru baki paidbah kilabat da kiding hakikti jongki dakaba pertaru hakikintin bayaro ya ke India dakaba om Bharat Mata ki jai lani Vande Mataram bat jai Shri Ram nakaliang ki he jong ka BSF kilong ba kila depen bet ya kan ka jing smotho bakla dakaba pentip ya ki shipai ka BGB ba kila care ya ka sainar shiah dei halor ka jing pediang da baroh arliang kiri dei hadien kani ka jing pen bet bat jing pen smotho balala ban sedang biang bat beteng biang ya kan ka kam ban care yo sainar shiah ha border